Tang 1000 tyngka ka dor jong ka bai tiket, katba 5 lak ka prize kaba nyngkong, 2 lak kaba ar. Bad haduh ba san un ïoh ha kyrdan kaba 1 lak. Ha ka jingïakop khwai dohkha kaban sa long ha ka 27 tarik mynta u bnai ba 6, 2026. Te paralok, mynta katba phi dang peit ïa ka jingtheh dohkha kaba dei ha kane ka jaka, ngan nang plie noh ïa kane ka lynti sngewkop khwai naduh kaba sdang. Ka jingïakop khwai dohkha bad ka jaka ka dei ha Laitkyrhong ha ka pung jong i Bah A Kharthangmaw ba shait khot Paduh Sohiong, kaba don hajan madan Tisyim, ïa kaba yn pynïaid hi da ki trai pung. Ka tarik ka dei ha ka 27 tarik mynta u bnai June 2026, bad ka por khwai kan dei 9 shiteng mynstep kan kut ha ka por 3 shiteng janmiet. Ka dor jong ka bai tiket ka dei 1000 tyngka shiryngwiang uwei khwai. Ha katei ka jaka ym ju ai khwai sngi, bad ha katei ka sngi yn ai khwai baroh artylli ki pung. Ki jingai sngewbha pat ki long kumne: uba nyngkong un ïoh 5 lak, uba ar 2 lak, uba lai 1 lak, uba saw 1 lak, uba san 1 lak, uba hynriew 30,000, nangta uba hynñiew, uba phra, uba khyndai, uba 10, kin nang ïoh 10,000, 10,000 marwei. Ki consolation prize ki don 20 tylli kiba nang ïoh 4,000, 4,000 marwei. Nangta ha katei ka sngi ka sa don ruh sa ka lucky draw, ha kaba ka prize kaba nyngkong jong ka lucky draw ka dei haduh 3 lak tyngka, kaba ar 50,000, kaba lai 20,000, bad kaba saw ka dei 10,000. Ka dor jong ka bai tiket lucky draw ka dei 200 tyngka kawei ka tiket, bad 500 tyngka pynïoh san tylli ki tiket. Ïa ki tiket lucky draw phi lah ban ïoh tang ha katei hi ka sngi, naduh mynstep haduh ka por shuwa ban pynlehkai ïa ka lucky draw. Bad ka lucky draw kam dei tang na bynta jong ki riewon, hynrei ka dei na bynta jong ki paidbah baroh, ha kaba ki paidbah ki lah ban shim bynta tang ha ka lucky draw, wat la kim lah ban shim bynta ha ka jingïakop khwai dohkha ruh. Yn die tiket ha ka 26 tarik bnai ba 6, 2026 ha ka por 1 baje janmiet, bad yn sam shuwa da ki temporary sticker. Bad 1 kynta ki temporary sticker kan kut noh ha ka por 2 baje janmiet. Nalor ki dohkha rim kiba la lypa katei ka pung, la dep ban theh dohkha thymmai haduh 9 kwintal ha ka 19 tarik mynta u bnai June 2026 ha ka por mynstep. Ym shah ban thew ïa ki kha silver cup, bad ym shah ban pynsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Ym shah ban wan die ja lane die sha khlem da ïoh jingbit na ki nongpynïaid lane na ka shnong. Te na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki nambar kiba don ha kane ka notice. Te paralok, mynta sa peit pynkut ïa ka jingtheh dohkha ha Laitkyrhong na ka bynta ka jingïakop khwai kaban sa long ha ka 27 tarik mynta u bnai ba 6, 2026, ha kaba tang 1000 tyngka ka dor jong ka bai tiket, katba ka jingai ki prize pat ka long bit bha ha kata ka sngi ha kane ka jaka. Khublei shibun. Kine ki dei ki dohkha prize. Ka dei ka pung kaba nyngkong, ka pung kaba nyngkong. 37, 38, 39, 40. 40 tylli ha kane ka pung kaba nyngkong. Ïa mynta ngi theh sa ki pung kaba ar. Kane pat ka dei ha kane ka pung kaba heh, ha kane ka pung kaba heh ngin theh biang mynta ïa kine ki dohkha prize. Shim kawei kawei da. Kane ka dei ka pung kaba heh. Te kumba phi la ïohi ka dei ka pung kaba ar, kumba ka don hi tang ar tylli ka pung. Ka 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 57 tylli ha kane ka pung kaba heh. Ha kane ka pung kaba heh te kumba phi la ïohi kumto ka long. Te don bok ba ki dohkha kin koit kin ïung kin bok ruh ïa phi ba kin long ki dohkha kiba dait bha. Kam stai deh ma. Deh ma, stai. Kane la dap man shi. Kiew beit mo. Kane pat ka dei ha kane ka pung kaba heh, ha kane ka pung kaba heh ngin theh biang mynta ïa kine ki dohkha prize. Shim kawei kawei da. Kane ka dei ka pung kaba heh. Te kumba phi la ïohi ka dei ka pung kaba ar, kumba ka don tang ar tylli ka pung. Ka 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 57 tylli ha kane ka pung kaba heh. Ha kane ka pung kaba heh te kumba phi la ïohi kumto ka long. Te don bok ba ki dohkha kin koit kin ïung kin bok ruh ïa phi ba kin long ki dohkha kiba dait bha. ऊपर, ऊपर, ऊपर। वीडियो बनाइया। हाँ। ठीक, ठीक।